Jingpule ni kita pu amos mangithul pa kale nong bakhandai ger khot khatwe ru bakhat san ha kata ka sngi ngan sepeniang biang ya ka yeng ja nyu dabet kabala khalem bat maramot ikikan ro jong kibala tua ngan sepeniang biang eka na ka jingjot ngan satay biang eka kumba kalalong menhendai khnang bakindup yo biang ya kabadang sa jong ka edom bat baro ki jaj benriu ya ki bala khot ka kerteng jonga uong utrai bale ikane hakmi ki sngi kin sapoi uong utrai habau nong lur un salap yaw nong on bat ubayu sowan yaw ta ubabet sembai kilumba kin sajren dakawan bathiang bat kilumrit baro kin satuj daka ngan sapan phai biang ya ka jingman bha ki pa Israel jonga batkin sa tay biang ki shnong ki balajon batkin sa syong haki kin sa thong ya ki bri sa wan batkin sa di ikawan jengki kin sa trey haki kper batkin sa bam yu so jengki ngan bu biang ya ki hakari jengki batkin om sha jenrat shu lanu nakari kabang ala ai haki uong trai ublei jengpi kaktian jeng utrai kasam prabusan trai kren shapang ga jingsuk na kabenca ki pa jengu an shashkor ayu trai bleu ong ambau kren shapang ga jingsuk na kabenca ki pa jengu bat kirunget jengu bat kitu ki bapen phai yala ki dok nut shau utrai ukren shapang ga jingsuk na kabenca ki pa jengu kajing e isin ai ba kajing bat jutang kelaya kendo kahok bat kajing suk kelaya do kajing bat jutang kan sailung naga kendo bat kahok kan pej asut na beneng trai ukren shapang kajing suk na kabenca ki pa jong nang taru utrai un ai ya kajing man bha jong bat ka kendo jungi kan saiso karhai kahok kan saya ya khamat jong bat kan yalam ya kijing jam jemu halenti utrai ukren shapang kijing sok na kabenta ki pa jemu kijing puli na gospel bakut kat ko mo Matthews kala nong bakandai gir khot khat saw ru bakhan new isnran Yohanes Baptist kilawan shu Jisu ki ong balai mapi bat ki parisi ni sha jin it Henry kisun ran jumi kim sha jing it kia Taiew Jisu la jubab iki hatu kibla sha aware sha kajing khawai poi kha poi man kila mo ban le susi kan baw nong lek kurim udang don batki Henry kan poi kapor bayaw nong lek kurim an shim no naki te hang ta kin sa sha jin it amdon nu ba sadap dak kaleng khot jan thamai ya ka jan kup barim namar ba kaleng khot thamai kan tar na ka barim bat ka jingpei kan sakham he bat om juthap ya kawan batmai ki leusne barim lada le kumta kalwas ni kan ptai kawan kan hoi bat kilawa kin du ai Henry ya kawan batmai la thap haki luas ni batmai bat kumta ya baro ar lapani gospel jung trai